las lembanga ladi ki ung tibajgu dumable duma syami ngawan jing brai tala bertai yang akitemrau jing brai tala bertai yang akitemrau dumable duma syami ngawan dem kajing syukur uksud yami ngalaklen hajing syukur uksud yami ngalaklen duma able duma syami ngawan ya kipop jonga baro ngala isilo kipop jonga baro ngala isilo duma able duma nami ngawan pa duai jingklan mensim tang yami bani duai jingklan mensim yami bani. San Punyo.
Haka katenguk pa badukon badaman sem bakoit. Kajung jong trai jung Yesus Kristus bad kajung jong oblay lembat kajung selok jong man sem bakoit kindon rengkat bad pi baro. Kohan men ko para hau trai Yesus Kristus menta kasngi ngisdang ya kaayam batmai kadai kaayam len ngitip ba kapor len kadai ka jingkot ka jongblay yanga badyapi ban kala kebamut ban im ka jing im ka batmai nang ba bangi baro ngilong kita kibreu kibakut kibreu ka babidor ban yopdiang yau jisu ha kadanut ka jungi ha kapor paskha ngitip ba kadai ka kane ka ayom len kapor len kadai kapor ka bau trai Jesu ukhot uwer yang ayapi ban penthmai yala ka jong ka jing im kumba ngitip yangi lakha yangi la thau ha ka jing khut ka jong utrai yangi la ai ka man sim ka jing u henry lengba ka jing duna breu jungi lengba ki pop ki jungi yangi lakhang ban yorung ha kata kahima ka jong blay dei na mata kadau lengba ka jingwan jong Jisu sa kaperthai ko mo breu ban lengba ka jing shat shitom jong u lengba ka jing yap ka jong u bat ka jing mi pa jong u ngi yo ban rung ha kahima ka jong blay lengba ka jing shat shitom lengba ka jing yap ka jong u ya kalanti ya jung isa ka hima ka jung blay lapan khoj badlang ba kata ka jung yap ka jung u bad ka jung shashitom ka jung u lapli ya ka jung khang baneng knang ba manga mapi ngin yorung ha kata ka paradise
Dei nama takadau kohan men ko para kane ka ayom len kadai ka ayom ka bamangi ngihab ban penthmai yala ka jong ka jing em ngi penthmai yala ka jong ka jing em da ka ba kelak bamut ngihab ban le sibon ki kam kandang ba mangi ngilong kita ki ba bidor nengkong lang ba ke jing duai ki jongi bat kumjuro lang ba ki jing sha jing it ki jing sha jing leis nei ke ba kabalang kalakhot yang ayapi bangi haban le ha kane ka ayom len dei nama takadau ha kane ka janmit ko hanmen ko para bang yuan hakmat kaduan kedepat ban terwa yalade ban terwa ya kane ka mas bakhoj bangin penpau bangi long kita kibriu ki baduna to ngin pai soblei terai kan rat ngin penmap nau nak banta ki lat ki let kitam ki dona ka ba ngilale ha ka jing em baman ka singi ka jingi khnang ba kane ka jing terwa mas ka jingi mata kamit kan long ka padyang hun hakmat ublei pa badan bor baharo da ka jing sngerit bat ka jing kloi jingi ban kala ka bamot tongin pai soblei terai kan rat da ka ba ngia duai lang ngapla haublei badan bor baro badiapi ko hanmen ko para bang lepop sibun da ki jing perkhat da ki tin da ki kam da ki jing leklet da ki jing le pala junga da ki jing le pala junga da ki jing le pala bakrau junga namar kata ngakarpad ya kamaria bakhoj kabaisa kathei soti ya kengel batkirkhoj badiapi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublei badan bor baro unis ne yengi badlama biki pop jungi unyalam yengi sha ka jung em bom jukod Amen. Traiken rod ko blaze yani Traiken rod ko blaze yani Cristo ma ko Cristo ra ko no benim changi benim yani Dragon Drago Blaze yani Dragon Drago Blaze yani Cristo ma ko Cristo ra ko no benim changi benim yani tongin ya duai ha kane kasngi ngi duai kerpang na kabanta mon bupang ibadan padeng gajing pang gajing stam kam tame gajing pang alsar gajing i boblei trakan rat ktai i ai ki gajing koi gajing khia komjuro ka mas ngungu na kaing kasam jong i bright star rangren bat i dayuhun lang so lang piau na kabanta kajing kajing kurku ba blei ai ki nginang duai ro na kabanta jungki ba blei nang pendap susu kajing kajing kurku kaba ki don kam ha kajing em kajungki bat kumjuru na kabanta jung i wei pai wei ba mangi kum ki kon kristan katolik ngila ban budhak ban pendap hok ya ka kamram ka ba kabalang kala IT ka ba kala khot yangi ban pendap ha kane ka ayom len to ai hangi ko trai bangin la ban sedang da gejing sha jing et bakhoj ya katma man sim kum ki kristan ba kum cha habang ya khun persha ya ki jing sneu ki bakta ya kaman sim en yarab yangi da ki atyar jong ka jinglen lade da trai jing yu Jesus Christ ukun jong me ubim bad basan sha rengkat bad me ha ke jing ya long ka wei jong man sim bakhoj ublei junom la junom amen
Kajing pulih na ke kitab Joel kelanong kebaar berkhot kebakat ar ter haduk kebakat pra. Henry menta kumni uong utrai. Tuan pai syangan haduk kadok nut da kabasyak jengit da kabayam. Bada kajing kuslai. Tu kat ya lagi dok nut om ya kajan jong pi. Tuat pai Syau blay kenrat jong pi Naba ulong ubas bun Pad uba isen ay Ubas suki ban bitar Badap tang kajing i Bad ubom bu nun Ay batip Lada umwan pai biang Un om le jem Bad en om ino Kajing kerku artat yayay Kat ban biang Nagabanta Kijing terwa Jin bam Bad wine Ya ublay kenra jong pi toput ya katuroy hasion to hukum ya kajing sya jenit to khot kat kajing kendo bakhoy to lum ya kibreu to khot lang ya la ka kenhon to phawan ya kitemen kisan to lum lang ya ki khenna wat ya ki khenlong badang buin ong ya unong lek kurem ban me na la ka kamra Bat ya kanong lek kurim nala kapulit. To kilendo ki menteri jong utrai kinyam. Habdeng ke kerdop bat kaduan da kapaong. To isnei yala upai kutrai. Wat ai bakinong yo pateng jong me kinsya kinsi. Kinsya thadrong ha kijaj benriu. Balai kijaj benriu kibun ketin kiong. Hai uta ublay jongki te utrai ula sngo pangnut yala kari bat ula isnei yala upai kaktin jong utrai Yinshim nakasam kebasan puwe kenambar nyau spa lai pu nyau spa lai pu nyau yaki dekot nginirwai kiliang kentation rang Bato kie kin ruai kin kei, bato ar kin ruai kirang bang kishin rang. Tu isne yangi, tu isne upa jong me putrai, balmen om bitar, men om pen rem yang ijuno ablay tuis ne yanga kat kum kajing pa jong mi bendam ya kapok jong nga kat kum kajing i jong mi sai ko ya kasang jong nga Ya kapok jona gamdak lengkin mau ya ka Isneyanga try to benkuyanga Yami tang yami putrai
jinknya nanga jinknya ai ngutang memon men siembas si kapo kadi ka jinknya mipan Akri kajiknya jongga Ipon ngan susi syirta Umangan amlaban ra Alu pamen mapen ra Tuis neyangi Tuis neyu pajong bikutrai Amen om bita Men om benrem yangi junom Haka jingit ujong me Isaya kasiyon Biang yakin roh Jongka Jerusalem Angka kajiknya mentia Nagi kisakti jongme Jingay ngutang langkaho Alor kaduan jongme Iseyangan Rai tupen kujangan Kajing puli nagshithi baa jong Paulus bakut syaki Kristan hakorin. Ko para kani kapenlongingi kinong lam ketien na kabentau Kris. La kumbau bleu la kentu ingi ngi kerpat yapi haka kerteng Kris tungi sup bat ublei. Na kabenta jongi ublei la penlong pop yau tau bom syam tip pop. Kenang ba hau ngindup kelalong kahok jong ublei. Kum ki para nong trei ngi kerpat yapi banom pediang le no ya gajinga ublei namar uong. Haka ya kababyang ngala shashkor yapi haka sngi penim ngala yarap yapi mentaken kata kaya kababyang mentaken kata kasngi kajing penim kaktian jong utrai Ya roh you try U Christ Jesus Yang joy bans ngaka gospel jong Ya roh you try U Christ Jesus Yang joy bans ngaka gospel jong Donut mai to thao hang aku try Batu ai kajing kemen kajing penim jong me Ya roh you try U Christ Jesus Yang joy bans ngaka gospel jong Utrai don rengkat bat pi Rengka batiru kajing pule naga gospel kat kum o Matius. kaburam kami kutray Ha kata kapor u Jisul ong hala kisenran to sumar ba on le ya kikam bom hok jongpi hakmat kibriu ba andup yo i daki namar lada kalong kumta pinyo shu ya kabai nong nau kpa jongpi ba habneng kumta haba pi ai isne yano
Wat da put turoi hakmat jongpi. Kumba le ki arsap ha ki sinagog bad ki surok ba. Ba andub yaro ki brew. Shisha ngaong hapi ki layo ya kabainong. Henry haba pi ai isnei wat ai ba kakti kadiang kantip ya kaba kakti kamon jongpi kale. Kenang ba kata kajing ai isnei jongpi kan long ha kabari bad ukpa jungpi ubayo i ha kabari unsiu kaliang yapi bad haba piduai wat long kum ki arsap namar ki ij ban yeng bad duai ha ki sinagog bad ki dong jong ki surok ba endub yo i ya ki da ki brew shisha ngaong hapi kilayo ya kabainong Pipat haba piduai torung hala ke kamra bat tokang ya ke jengkang bat to duai haukpa jungpi ubadon ha bari barukpa jungpi ubayoi ha kabari unsiu kaliang yapi bat haba pisha jeng id wale isnei wale sneusi kum ki arsap namar ki penran yala ke kmud ke kmat bandupan pau syajeng it ha kibriu shisha ngaong hapi kilayo ya kabainong pipat haba pisajeng it tosle umpnyang hala kakli bat topta yala kakmut kakmat bat kiwei pat kin om yo i ba pisajeng it laino ukpajeng pi ubadon ha kabari bat ukpajeng pi ubayo i habari un ai bainong yapi ka gospel utrai Kohan men ko para how try Jesus Christ Sngeu tenat bat sngeu hun banyu i ki pai ki jong blei ki bon pai chu ha kane ge janmit kham kerpang e bangis dang ya kane ka ayam batmai ke jungi ka ayam len ne ka porlen ke bangi ong ngitiba ha ka porlen ka balang kalahikai ngi shibun ki jeng hikai ki bangi dei ki bangi hap ban pendep da ka basisha kumbang yos ngeu ha ka jing pule ujisu kren hangi bangi dei ban pendep hok ya ka kamram ka jungi nadu ka danut nadu ka mensim jongi om tang ka jingle tendep ne jingle arsap kumba ula kren sha yangi ha ka gospel ngile ka ega mangile ngihaban le hok nadu kedanut ngihaban pendap hok ya ka om bangi kwa bainong ha kane ka pertei hanrei bangin yo ya kata ka bainong ka ba ubleuk pa unsa ayangi ubleuk pa jungi ubalat hau yangi uba ijengi ulakular ban kerku yangi iwei paiwei ban ayangi kata ka kular ka jungu Lada mangi wei pai wei ngi pendap hok ya ka e ka ba blei wala batha yangi lengba ka balang klempep klem artatin 6% ngin sayo ya kata ka jengkerku ka ba wala kular hangi ki kun jungu iwei pai wei hakane ka sngi ko hanmen ko para haka gospel ka bang yosngeu na ka gospel jong Matius kalau nong Henriu dekot iwei Henriu bad kadan riu hadukat pra ka kran shay yang ai pi sapang lai teli ki kam kaba ublei kaba ujisu ukwa yangi ban pendep hok ha kane ka ayom len ki lai teli ru ki dei ki jeng hikai jong kabalang kaba kabalang kala patha yangi ban pendep hok ha kine ki sau posngi ki dei ki sngi kiba ngi hab ban im hagajeng im kristan jengi kumbanong no
to kala ka bamut to i ya ka pop jong pi but to ngej ha ka gospel lang ba ka jing kala ka bamut jong i lang ba ka jing i jong i ya ka pop hadin lang ba ka jing rai kot jong i wei pai wei ban em ka jing em ka bat mai bat ban ngej ha ka gospel jong utrai ka bamut bangin em kat kum ka jing hikai jong ka gospel ban em kat kum ka jing hikai jong jisu ha ka jing em ka jong ha ka jing pi ngin yo ya ka bainong kilai teli ka bau jisu la kren ha ka gospel ba manta ka sngi bat kum juru ka balang ka hikai yangi iwei pai wei ban em bat ban but bat kala ptha yangi kinai kidai kilai teli kadai ka banengkong ka jing duai ka baar ka jing isnei ka balai ban sha jing it kumba manta ka sngi bangisdang ya ka ayom len ka por len ngile kabalang ka khod yang iwa pandap atli ki kam klem pep klem artatin klem daklet ngi haban kan mau baha bat ngakermen bamangi ki khun ublei hapo kabalang katolik ngi la le hok ngi la bu hok ya kine ki atli ka ba kabalang kala khod kala wer yingi kata ka dei ki jing sha jing it bat kendia kajing sha jing it bat kendia ka balang ka khot ka were ngai pi ban pendep hok klem pep klem daklet klem dalelendet ya kini ki atali haki arsngi kerpang e ka balang kong haki arsngi jong kini ki sau phosngi kata ka dei menta kasngi balang berdepe bat hakasngi thoding bakhut ngi haban pendep hok ya kane ka balang kala khot kabalang kala hikaya ngai pi kata ban sha jingit bat ban kendia wai kadai ka jing ya kren jonga bat ublei habanga kren ya ublei usngab yang alang bagi jing duai junga bat ubleiru kumju ukren nga om dei tang ublei bahaban sngab yang rei ngaru ngahaban sngab ya ka jing kren jong ublei ha ka jing im ka junga lada sisang ilong kita gibreu ki bapen lejemot haka jing doai jungi klempep habangi labu ya ki jing doai jungi khamad ublei ublei pasiau yang aya pi kohan men ko para ublei pasiau yang i haki bun rukom ublei pasiau yang aya pi langba ka jing hikai jong jisu haka gospel langba ka jing hikai jong ka balang langba ka jing kren kajing yalam jong kinong yalam balang jong kelengdo jengu jong kiruniam jengu lengba kajing keren jong kikimi kikpa ne ki bahalor jengi barkum juru ublei daladehi uwan ban pasiau ha kajing mur kajing perkhat jengi iwei pai wei ublei ukren yangi ha kadanun kajing iwei pai wei dei na mata kadau ba kajing duai ka khot ka were yang aye pi kohan men ko para bangi ngi dei ban kren hau blei bat ngi habru ban ngab ya ka jing kren ka jong blei hangi ha ki jing duai ki jungi kumbang yo ngila pule ha ka gospel mamata ka sngi Matius Henry R ujisu ong haba pi duai wat penpau perthei wadia thu ba pi duai bon sine ngi peni ya jing duai jungi kumba jisuang lada pi yathu hakiwi lada pi yathu paj ba banga duai lada ngarakti man kasing ngau breu ba duai man kasing haying ngau breu balai hasing haying mane man kasing lai duai kan man to yayu namar pi layo ka bainong na ki para breu jung pi na ki breu ki ba pi ya salang pilayo ka bainong kamantoy kato ka jing duai jung pi uji suong Henry uji suong ko hanmen ko para haba pi duai wat yathu pajba wat penbena pajba wat penbena ha ka perthei ba pi duai Henry to ai ba ka jing duai jung pi tip tang ublei ubadon ha ka bare ublei bala thau yu pi ublei bala ai jing im ka jing im ha pi ka jing im kristan kalong briu man briu balai pi baro kane to tip ba to ai ba ublei ulong tang we batip om dei ki we khanang bau tau blei uba pi duai un ai pi ka bainong
kanai kadai kajing khot jong Jisu hangi iwe pai we de namar kanai kadau ko han men ko para ha kanai ka ayom len ngi haban penle jingmut ngi haban penle jingmut ha kajing duai jongi sibet ngan pule kajing hikai jong kabalang ngi haban le ayu ha kini gi porlen om dei kajing hikai kajunga han rei ka bangala shim naka jing hikai jong kabalang ha ka kanan lo ka bangi ong mo kumno ngi haban le ngan sapule sibet kabar pat kabalang ka khot ka weri ngai phi kumjuru Jisu u khot yangi ban sha jing it kumbangile mantakas ni kanangut nangi ko hanmen ko para ngila le hok ya kane ka ba u Jisu u khot sha jing it nang kong na ki jing bam na ka ja na ka sha man step ka sha men sngi ka ja bat men midro ka ja kumbaka balang kong ngila ban bam kedang ha kene kasngi balang berdepe bat kasngi thoding tang sisin ladang ngila nya ban sa cingit baro sisngi hato ngila le hok nem ya kene ka baka balang ka hikai ka bau Jisu ulah hikai yangi ha ka gospel bamanta kasngi hato ngila le hok nem nang tau Jisu ong mo ha ba pisha jingit to ai ba kiwe kinom tip ba pisha jingit sachisin yo hane wat pen penapa ba bisa jengit hanrei to sha jengit halade wat pen I ba wat ai wat ya thu wat ai ba ki we kin itu kin tip ba bisa jengit ka gospel jong Matthews nong Henry khat hinyeu nang chapat ka jingle isnei ko hanmen ko para kadai ka we ka jing khot jong ublei yangi ha kanai ka ayam len kajingle isnei kawan bat kahap hakibun kiliang ladang ayo I ki bro ki badan kam ya ka jingle isnei junga lang ba ka pisa ka tangka ngi haban le ladang ayo I bro ba koloniab uba halanti yasu sengkin ngahaban kener ki kti junga ban yarabyu ladang ayo I ki bro hasnong junga marjan ke junga ki badan kam kaja ka kup ka sem ngi haban kener ki kti jingi ban ayaki kat bang ngiyo kat bang ngi la e kat bang ngi kot e kane kade ka kam le isnei ke jungi om dei tang ha ka pisa ka tangka bang ila le kam isnei henrei lengba ki ktin ki bang ikren ro ngila ba le kam isnei lengba ke jing snu thu yang jungi ya kiro ya ki jing e ke jingki ya ka sipa ka sipon ka jingki kade ka jing le isnei jungi ya ki kane kade ka jing khot ka jong blei ko han men ko para habang ipet ki negi lightly ki bau Jisu kran hangi menta kasngi ki yahab bat lightly kita ki dimension jong ka jing it ka bangi ang ki negi kam ki jing duai ki kam le isnei bat ki ka jing sha jing it ka jong imo ki yahab bat ki ade bat ki lightly ki dimension jong ka jing it ka bangi ang ka baneng kong ka jing it ya oblei kajing I jungi yoblei kadai kajing duai kemau mene kapan ken mau yangi bangi dei ban he bansan ha kajing tip yoblei ha kajing I kajing jungi yoblei ha kajing keren jungi yoblei ha kajing sengap jungi ya kasur keba ublei ukren kanai kadai kajing I kebar pat kajing isnei jungi ya kiwei kajing isnei jungi ya kiwei ya ki hanmen ki para ya ki lok ki jor ya ki bru ki bang itu bat kumjuru ya ki bru ki ba ngim itu ha ka jing em ka jungi kabar kabalai pat ka jing sha jing it kadai ka jing I jungi yalade ka jing I jungi yalade kadai ka jing sha jing it ngi sha jing it ngi pen shitom yalade bangi kwa banang im ka jing em ka babha kumba ublei ulakhot yangi bangi ngindon kata ka jing snyo thu yalade bangala im hakapop ngahaban kelak bamut habangatip bangadan hakapop ngahaban don kata ka jing raikut bangan im no ka jing im ka batmai ko hanmen ko para ha kanai ka porlen ka balang ka khot yangi wei pai wei ban pan thamai yala ka jong ka jing im ha ka khet phla ken mau ba ka khet phla kam dei kai la ka license yangi ban lepop yo lase don ki bas nutu don ki bong nga lepop kat bang lepop namar ka don ka khet phla habang alik phla ublei uma pagi pop jingi yo ngaung sa jisin
ka khet phla ka jing phla pop ka jing ma pop ka sakramen jong ka jing phla pop kam dei ka license yang ngi ban le pop Henry to ai ba ka khet phla kan pen kan mau yang ai pi banga ngade ban pen thamai yala ka jong ka jing im banga de ban don kata ka rai ka jing rai good holiday bangan ino ya ki pop ka jingi kanai kade kata khet phla ka ba ka balang ka balabu nak banta jingi wei pai wei habangi le cha khet phla habangi phlai ki pop ka jingi ka pen kan mau yang i ko hanmen ko para banga de ban don kata ka jing rai good holiday banga nado menta ka sngi ngan ino ya kanai ka pop ka junga bangan nom hapsu bangan nom lesu ya kine ki pop ki bangla le hakis ngi ki baladap kanai kade kata ki lightly kine ki jing khot ki jung jisu ki jing duai ki jing le isnei bad ki jing sha jing it ka bai hap rengkat kajing ij yoblei kajing ij yagi prabreu bad kajing ij yalade kajing ij yalade ban panthamai yala kajong kajing im ban yai he ban yai san ha kajing ij jong blei mentang aku aban ai katok ane kajing hikai jong kabalang bad kumjuru kajing hikai jong ki bishop hari India habede bad ka Portland ngi haban le ayu ngide ban le ayu kom ki Kristen Katolik ha kane ka Portland ngasu pule ya ke ke ba kabalang ka hikai baro ki pajrunge ki dei ban len lade kum ka jingla lade baro yangi ki kmi ki pa ki samla senrang kentei ki hep ki baret manga kumuling do kiriu niam ki sister bar khoi lakhot ban len lade kat kum ka jingla jungi kat kum ka jingkot breu jungi ka banengkong ha ka ayom len ki pajrunge ki dei ban panlaj por ha ki jingduai nengkong simbenta ki jingduai haying asam bat kum juru hapo kabalang simbenta ki kam ruble bat kam le isnei bat ban len lade da kajing pendep yaki kamram shajing it bat kendia kumbala ptha kabalang menengel ong yakini jing shajing it bat kendia a kipor hakisngi bakabalang kalabo kabalai pat kabalang ka kentu bangi dei ban len lade bat kendia habaro kisngi thoding hakane bone ngis ngutu bakla bone yakini shajing it bat kendia dei tang hakasngi balang berdepei bat kasngi thoding Henry ngi hab ban bud ya kana ke jing hikai jung ke balang hoi ke balang ka ong yang kerpang hakine ki arsngi ha ki ayom len Henry haman kasngi thoding ru ngi hab ban simenta ha kane ke jing hikai jung ke balang ban sha jing it bat kendia nang capat ki pajrunge ki dei ban kendia na ke jing bam do bat ki jing bam kumbaptha ka kanhun jong ki bishop ha baro kisngi thoding light no kasngi kraw ka bahap aka kisngi thoding kisngi kraw ka bamut lada ki bishop ki penlaj yangi ngila ban yai laj Henry klem pep ngi haban bud ya ki jing hikai jong ki bishop kaan kendia kate ya baro ki pajrunge ki baladap khat sausnem kerta ngitip ya kane khat sausnem Henry hadin katapat dan sakawai pada ong ki nong sarai mensim ki kmi ki kpa bat ki nong sumar ya ki badang rit ki dei ban pentikena ba ki bom padyo ya kerta kendia lane sajing idru ki dei ban yo jing hikai kebabiang halor ka jing tmu bat ki jing mud jong ka jing len lade kadon ka kamram jungi hang ni kabalang ka ong bamangi kikmi kikpa nga kumuling do kiriu niam bat ni don kata ka kamram ban hikai yaki khun ki jungi walada kimpat poi kerta ka kerta ban shajing it ne ban kendia Henry ngi haban hikai yaki ngi haban persengtu yaki lengba ka jing le jung pi haying asam lengba ka jing bot jung pi ya ka jing hikai jung kabalang habade bat kendia bat shajing it bat ki jing duai kam le isnei klempep ka de ka jing hikai jungi yaki khun rit ki jungi nang tapat ki bishop jong karindia ki ayengi kato kane teli ki rule lane ki ain bangi dei ban le ha kane ka ayom len kat kum ka Latin right mo ka Latin right
kebaki bishop kilaya don kajing yalang nadu snem khat khandai praposan hadu menta kidang pentamai bat ngidang bud ya kene kajing hikai jong ki bishop jong karin dia jungi kabangyang CCBI kabanengkong lej shimenta hakamas bakuj lej ngo ya ka sakramen bakuj bat penlong jing dawai kerpang kumbakasan minit ai lane puli ya ke Bible bat puson ya ke jing maya jong ka jing sha shutom jong utrai lane penlong jing duai rublei lenti ding phana ngi hapan pen kan mau yala de kham tam ha ki ne ki ayom len ngi hab ban wan shakamas bakhoj haman kapor bangiyo ngi hang ne ngi yolat ko hanmen ko para ban simbenta ha kamas ka bakhoj ngamong na kabanta jong phi ki ba trace ngi ki ba balla ki ba bon ki kam ke jam han rei ki to ki ba light phila banwan simbenta ha kamas ka bakhoj ka balang ka ong katla kadyai wan ban simbenta ha kamas ka bakhoj man kasngi bat lejngo ya ka sakramen man kasngi hang ne parish kaying manage ngi ka pli ar posaw kanta hoi yolese pimla banwan ha ka porsngi han rei jan met nyo baje henreu baje hadu nyo shtengi don ka jing duai ha ka to ka por ngila ban wan jingo ya ka sakramen lang ba ka jing sibenta jungi ha ka jing mane sakramen jungi baman la kasngi ka de ka jing khot ka jung ka balang ban ngaru nga khot nga weri pi nga kentu nga kan pam pi bat hai nga sem ko hanmen ko para kito ki bomla ban wan ha ka mas ka bakhoj bat ki bom yolat ban le jingo ya ka sakramen ngi de ban penlej por ban duai klems da klet khasan minit pulei khtin ka jong blei bat puson ya ki jing maya jong ka jing sha shutom jong utrai kham kerpang e man kasngi thoding nadu mata kasngi thoding ban sawan ngin sadon ka jingle ka jing sibanta ha ka jing sha shutom jong jisu ha kalanti ding phana to ngin wan ban simbanta ngakwa ban hi bakumanta kamit pidon katne to ngin wan simbanta haman kasngi thoding rukum jo nak banta ka jing simbanta jungi ya ka jing sha shutom jung jisu ha kalanti ding phana nang tapat kiar na ka wei ka jing bam step lene ka jing bam sngi ne ka jing bam mit ni haban kiar kham tame ha kane ka porlen ni ki bala tongin le tongin but ya kane nang tapat ka bangila ban le bara khoj kane kadai kane ka jing khot jong ki bishop bam tang ka ja bat ki juhur ha kane ka porlen bale ki ong ye kane kan sadon pat ka poin hadin kiar wat na ki dokha bat pelengru bat ketungru kumju dapi ong peleng kum de usiar dapi ong ketung de ka dokha de mata ka daw ka jing hikai jong ki bishop ki ong kiar na ka do kiar na ki na ka dokha peleng wat ketungru bam tang jabat jur ngam ongre borosis nam hanrei ha kine ki ayom len jungi andangi lapoi por paskha mo kasngi paskha tole kemen tole sngi ba dak bam do bam peleng bam ketung kat ba pikwa nang tapat ko we nak banta jong kirang ba jungi ka bakong santam kiar na ka jing di kiat kiar na ka jing di kiat kiar na ka jing di drugs kiar na ka jing di ganja kham tame kito ki ba jumlin bandi kito ba jumlin ban bam ka jing hikai jong ka balang ko hanmen ko para don na pedeng jungi ki ba kerni hak kine ki jing di to ngin persangka la kadiai ngin bu ya kine ki jing di jungi khamado blei lada don haying jung pi bilor kiat kile saying bread na yu ha kine ki porlen waddi IT la de hau jisu lang baka bor jung jisu pila ban kia na ka jing di kiat ka jing di drugs ka jing di kanja jung pi baru blain sa kerku yu pi unsa pendapan biang ya ka ying ka sem ka jung pi lang baka jing kiar jung pi na ka to ka jing di basneu nang ta padu ongkom ne kiar na ka jing di duma om dei tang ki senrang han re wat kilong kemi jung iru ki ba kerni ki bai shaj bam ya ka raja la ne ka dumas la ne kino kiar ha ka ne ka porlen lada pi kiar pin sayo ban lumpisa na ka banta ka ying ka sem ga jungpi kiar kham tame ki toy ba kerni ngam ongre ya ki to gi bom kerni han re ya ki to gi ba shaj bam kiar ka balang ka ong ki bishop ki khot yangi nang tapat ko han men ko para
kadai kabarit Henry kadai kajing khot jong ki bishop jongi kiar na ki jing bambarit kumukwai kum kajing di syapalat lada pidisya sposin akas ngi pendunano nang ta kopi ro pendunano don apa ding jingi badi kopi di sya sausin sansin akas ngi pendunano kabalang kaong nang ta knarit na ki jing bam sana jing bam chips ki jong pi penduna ki bishop jong kari India jungi kiong balai barop pi penduna ya kane ngap sakawe ki bishop kiong I know 10% na ki jingyo jong pi na ka jing tre jong pi sha ka kam isnei 10% na ka jingyo jungi to ngin le isnei ko han men ko para ladangi kiar na ka kiat ladangi kiar na ka duma ladangi kiar na kito ki jingdi ba pan sngo bahayangi 10 ya ka jing sneu ngin len ba ngin yo ya ka jing em ka batmai bangin yo kijing kerku ya kijing em bamarwe jungi bat kumjuru ya kijing em mensim jungi tomenta tongin pai job lay try kan rat ngin IT la de telitelan kum bamenta ngi pan kijing kerku kijong blay yaw ne udepe uday uta udak ushin bapen kan mau yangi bayangi lakha latau nasi kam ka kendau bat ka met jungi ka hapan lek pai sa ka kendau bat ka mensim jungi ka badai ka bawan no blai kan lek pai sa blai to ai ba une do pe ba ngin sa ta ha ka selang mat jungi kum ka dak ka ding phna ka pen kan mau yangi bangi long kinong pop bangi haban kela ka bamut bat bangin ngej ha ka gospel ha ka jungi kai jong utrai nang bangin yo kijing kenang bangin yo ya kajing em batmai en yo Jesus Christ Tongin yang ngin bu ya lagi jong gejing temu kemadu Jisu ha kena klemat blai try kan rat ha kena gajan mit ngi ki khon jome ngi wana kemad jome ngi bu ya lade hakti ha kejat jome ha jing krishan ga jome kam tame ha bangis dang ya kene kasngi ya kene ayom len ai boringi pai men sim jome hangi we pai we bangila ban pendep hok ya kamram jengi kum ki kon Kristen kam tame hak babud ya ke jengi kai jong kabalang ngi duai na ke bentau kpa ba khoj jengi Pope Francis ki cardinal ki bishop baro ki lingdo baro ki nong tri balang baro khoj pamaki kum ki nong yalam ki nang la susu ban IT lade na ke benta bantrei na ke benta ka borom ke jong me ngi kerpat ya me ko try ngi duai na benta ki kon Kristen jungi hastala ke perthei kam tame ki basimenta ha kanai kamas ke bakhoj ki basimenta hang ne ha mau khlam bat kum juru ki basimenta na ki wei ki jaka online boblai track rat un Kristen yang gi onai borengi bangila ban im ke jing im Kristen ke bapura kam tame ban kela ke bamot ban I no ki pop jungi kenang bangin yo kata ke jing suk beneng Bad ngin yo pediang yo Jisu hakas ngi paska hakerkom ke bakerpang ngi kerpa dia me kotrai ngi duai nak benta ki bapang ke basitam hasatala ke perthei kam tam e kito ki bru ki bangi thu yo lese ki baing hasem ki bakerpat ya ke jing duai jungi nak benta jungki boblai tracken rad un kener ki kti ki jingu un ai ki jing ko ke jing khia ngi kerpa dia me kotrai ngi duai na ke benta kito ki bru ki bakerni ha ke jing sneu ke jing di kiat ke jing di drugs ke jing di ganja ke jing di duma lanai kino ke jing bam ki bapen jot ya kamet ke jungi ki bapen jot ya ke jing long ying long sem ke jungi kham tame ya ke jing em Kristen ke jungi bablai tracken rat un pa man sem jungu halor jungki bakin la ban ino ya kina ki kam sneu ban im ke jing em ke babaha ngi kerpa dia me ko try
ngi duai na kabanta kari jungi kam tame ka jela Meghalaya jungi bamanta ngidang penkre ya ka election hapo ka jela ba blai tracken rad un pa man sim jungu man sim bakhoj halor gitu ki kertong jungi baki dan kata kajing snutho baki dai ki nong trei na kabanta kajing baha jong ki khun jong ka jela ka jungi berkum juru na kabanta jungi we pe we ki balayo ban pedenkam ya kata ka franchise jungi banjit ya kinong mikmat jungi hapo ka jela ki batrai hok nak benta ka jing baha jong ka jela ka jungi nak benta ka jing baha jong ki pat ngi kerpat ya me ko trai ngi duai nak benta ki ngesem hapo ka parish ka jungi kham tam gitu ki ba laklet yo blei gitu ki ba lapjano ka jungai ka jungki ha u jisu bo jisu un pau man sem jungki bakinawan pai biang shu kam tame ki ying kesem ki ba du no ka jingsuk ka jinge trelang ka jinge i we ye we ba blai terakan rad un pau man sem jong ka jingsuk haki we pai we bakin yo biang ya kata ka jingsuk ka bapura hapo ka ying kesem ngi kerpad ya me ko trai ngi duai na ka banta jinge i we pai we ki ba shimanta ha kana ka mas bakhoj tongin IT yala ka jong ka jing kwa ka jing trang ya ka jing don kam jong ngi shimet bakom juru jong ka ying kasem ka jungi how jisu uba yeng khmat jungi uba ap ya ka jing doai ka jungi uba ap ya ka kepat ka kepon ka jungi blai try kan rat kine ke dei ka jing doai ka jungi kine ke dei kita ka jing perta jungi ki khun ki jong me ha kine ka janmet tos ngeu tos ngap dat bato ai to pen urlong ya kine ki jing kwa ka jing trang jungi ki khun ki jong me lada ki long kat kum kamon ka jong me ngi pan ye kene daw Kris utrai jungi amen jing trua Sembahyang ko para bangai baik tongin ya karpadrid ya bleu pa jungi baun ngeu baha ban kerku da ke jungi bakrahai jungu yau neu depe dau ba en saber halor kikli jungi kum kadak ke jengkela ke bamod ko blei me bom kwa ya ka jingyap jong kinong pop Henry ya ka jingkela ka bamod jong ki tos nga bisne ya ka jingduai jongi ban kerku ya uneu depe uba ngitmu ban ber halor ki kli jongi bamangi ki batip bat long tang udeumet bat ngin sa lej pai sha udeumet ngin la da ke jing rakhe shirham ya ka porlen ban yo jing map ya ki pop bad ya ke jing panthamai ka jing im ha ke jing yasrim dur bado khun jung me ha ke jing me pa jung u bo im bad basansar junom la junom amen ngin shim kana bar jing ruai nriu puwei Come, John Shami.
nambar jing ruai ke ban riu po. Chỉ
ambar jiwai kebenri hoa. Yangin yayad lenti kasna marbut nakmet kajin pisa hadu jinja kadu putrai pute hulum dinna himla bakra ladang benya yaki daksa bakdau lenti kita cingin kasna mulong pening kencas musi upoy syakper kuslay kordin kumpanya udem belum
awat gentang aser ngiling nai nandri bob jongna atai dosa. Shim kenambar jingwai kebasan pausan. Jesus, our Lord in Milaya namar jonga.
shim kadambar jingwai ka san po kendai. San po kendai. Du don ringkat le atrai wa isnei dabangi lale popersha yami Tulen shangi kutrai shashkor kajing perta wadom gentai Bawan kipopan pla Kika jongi hendai Yami kia persya Dapop dasang belar Banyo yaking imla Tudon ringkat lem Atrai barisnei Nabangi lale popersha yami Guslai mensis ngodiau Jing mamen mit kita Nong shun bat lok syukor Kiker habandaya Jing him shaka jing jo Kapoy baja nongda Deka jing tim kapo Babe babanyanga Tudon ringkat lem Atrai barisnei Nabangi lale popersha yami Mensimba jawumba Atrai wadom kentar Wadom ibendonu Badas ngosikapan Dakabayang syukran Bakroy ban magnanpan Hala ukon jingman Kubatu tekerhai Tudon ringkat lem Atrai barisnei Nabangi lale popersha yami Asnap ko pajonga Kupriso wan blajir Ngahi ngaker yami Bentung daka jingin Ngawan watso enre Ngashim tang daki siya Dingwan basoy sokla Ngan ini penkelria Tudon ringkat lem Atrai bat isnei Nabangi lale popersha yami Najing baman paidin Ukunda kadonun Dasha jing it's no see Dakabayang pangnun Tukad kadonun Om tang lakajanku Tukelaka bamu
syub lay trong mi lay cột kapok ngan shi nakaterpen trong mi halakas naman sa